Kani ka Akashvani Shillong ka khubor ban pulia phi da imeri nong tiwa lang. Kini kilong kimat ki bakongsan jong ka khubor ta ka stem. Anshang jelang Menteri Rang Badu Kari Narendra Modi ha kini ki laisingi hadu palat khatsan sien ba kinong elam jong kiri ba pher ka perthai. Lapan benai ke result jong ka election sitting samoi ha nyau teli ki assembly constituency ki badan ha ndru teli ki jela. Lapli ka Nikshay Mitra project mehnen ka sngi ha ka program bala penya ka office trekam jong district tuberculosis officer East Khasi Hills district. Ki khubor ki babnya. Menteri Rang Badu Kari Narendra Modi unshong jengelang hadu pala khatsan sien bat kinong elam jong kiri ba pher ka perthai ha kini ki lai sngi menta. Katulong hubor belayo alum ka pentip ba Menteri Rang Badu unsa shong jengelang ba kinong elam kari Mauritius, Bangladesh bat USA ha ka jakasa jong u. Na lor jong ki jengelang jong ka G20 Modi unsa kendo ekran kerpang ba kinong elam ka UK, Japan, Germany bat Italy menta kasngi bat hakasngi ubleipan Menteri Rang Badu unsa don lang bat Presiden kari France Emmanuel Macron banyak keren kam haringkat kajinga bam jasngi lang. Ha kawai par kajinga kendo Modi unsa shong jengelang ba kinong elam Rang Ba jong kari Comoros, Turkey, UAE, South Korea, ka European Union, European Commission, Brazil bat Nigeria. Lapan benai ka result jong ka election sitting samoi ha nyutli ki assembly constituency ki badan ha nyutli ki jela. Kajing tha vote kala long ha ka sngi ba ar menta kata yo. Ha Tripura ka BJP ka layo jingjab ha baro artli ki assembly constituency ka bakan thop ya ka Boxa Nagar bat Dhanpur. Utafajal Hussain ula job na Boxa Nagar bat Ubindu Debnath ula job na Dhanpur. Ha West Bengal ukurtong jongka Trinamool Congress Nirmal Chandra Roy ula job na Dhupguri Assembly Constituency ha Jalpaiguri District. Ha Jharkhand ka Baby Devi jongka Jharkhand Mukti Morcha kalayo jingjob na Dumri Assembly Constituency. Ha Kerala Uchandi Women jongka Seng Congress ula job ha election sitting samoi na Puthupalli Assembly Constituency. Ha Uttarakhand ka Parvati Das kala job na Bageshwar constituency but ha Uttar Pradesh Sudhakar Singh jongka Samajwadi Party ula jingjob na Khasi Assembly constituency. Ha Manipur angur kibriu kila yabat palat prapho ngot kiwe pat kila mensau na ka jingit herkuli ha ka than palal ha kakching district menen ka sngi. Ka khubor pulit ke thu bakate ke jinge siat kala long hapdeng ki pulit jong ka jela bat ki kenhon kieng atiar. Kayeng dorba thawan jong ka jela Arunachal Pradesh kala palat ya ka goods and services tax bill 2000 arpulai da ka bapen thamai ki kendon hangi hangtai. Katai ke bill kadan arpundu tri ki kendon bala penthamai na ka Arunachal Pradesh Goods and Services Tax Act 2000 khanyo. Kilaran kijing penkela ha ka an APGST kat kum kijing ai jingmut bala ai da ka GST Council. Usimbut Menteri Rang Ba ka Arunachal Pradesh Chawna Main ong ba kini ki kendon an bila dep penthamai biang kin sedang trekam na du ka shitrik urusau mentausnem. Kani ka khubor kawan chipi na ka Akashvani Shillong. Ka office trekam jong district tuberculosis officer East Khasi Hills district minning sngi kala penlong ka program ka bayde ka jingple ya ka Nikshay Mitra project ha East Khasi Hills district halor ka scheme jing sami ki marbam ba ka jingkershan na ka imlang salang yekinong pang TB de ki doktor ha Red Provincial Chest Hospital Hall Jalupara Shillong. Habakran hakatai ka jingelang ka Deputy Commissioner jong ka East Khasi Hills District ikong RM Kurba kalai khuble ye ro ye ki doktor ki bala shim ya ka sin jam banyarap ikinong pang TB hakani ka district ba kalapan pauru ya ka jinget ka baskem ba kani ka project kan sayarap shibun ha ka ban radding khong ya ka jing pang TB na ka imlang salang hakari baro ka we.
Deputy Commissioner kelakan turu ia kinong pang ki baladon lang hakatika program baken di ti kinai ki dawai bat ban shim kabu na katika project da ka papen klan ia la ka met bat pen mlien ia ki jingbam ki bataimet ka balong ka benta ka bakong santam na ka benta jungki bakin yo ia ka jingkot ka bapura. Menteri Kena ke Sarkar India ubana katanat Sains bat Teknologi Ujitendra Singh Uong bagi program terekam ke India ha ka baidei bagajing start how kala long yaringkat kedan lang bat ki Space Agency ki baklan bor ha ka perthai. Uong ba ka G20 presidency jong ke India ka iting khuru bat ka buram ba ke India kala yo ban kenjo ha ka jing start how. Dr. Jitendra Singh Uong baka India ka long bala kre banya lamya ka perthai habun kiliang. Uong baka dorbar ba G20 ka long ha ka nikari ha ka por ba ka lama jong ka India ka kawe ha ka benta ba shathi jong benai ka balong ka sin ka baning kong na padeng kiri ka perthai ki ban poi ha ka te ka benta jong benai. Dr. Jitendra Singh Uong ru baki jingjok jong ke India ha ka jing start sayan kalawan ra ya ka buram bar ka jingero ha ka perthai barok we ka bakan thup ru ya ka jingjop ha ka bapeni ya kitika ban yada na ka COVID. Ka Sarkar India kala thung ya ka Central Empowered Committee CEC ka bathamai ka ba mi bujli ya ka kanhon ki riu shampang lane ka ad hoc expert panel ka ba shipor ka ba ju ai jing ka shan ya ka ying bishar ba khli do jong ka ri hakikam ki be de ki khlau ki betam bat kamariang katai ka CEC ya ka balapan mi ningkong da ka ying bishar hausnem R1000 R4R ka trekam kum ka nong pet perman ya ka jing bot renti ya ki kendon an ki be de ba ka jing sumar ba ka jing pane pensa ya ka mariang saudong saukun. Kani ka raju ka sarkar kalawan shen hadien bala pelat ya ka Forest Conservation Amendment Bill R1000 R4R. Ka sarkar India kan satunghi ya ki dikhot ha kani ka CEC ka bathamai ka ban kan thup ya une ka shongkonor member secretary bat laimut ki start shampang ha ka kam kum ki dikhot ki bapura jong ka CEC. Ka District Legal Services Authority DLSA West Jaintia Hills District kan pelong ya ka National Lok Adalat mentakasngi ha ka office trekam jong Deputy Commissioner Hajwai nado ka por shipho baje menstem. Ki mokaduma ki ba an persang pen khoj ha ka National Lok Adalat ki kenthop ya ki case bagi jai ki case kitram ha ki bang ka jingya khun ha padeng ki shijur ha ka shongkha shongman ka jingya khun ha ka Jaka puta ki electric bill ka jing siu khajna bat ki wei Hashwa bangin penkut ya kani ka khubor sa hisien pan an puli biang api ya ki mat ki bakongsan Anshong jelang menteri rang ba ado kari Narendra Modi ha kini ki laisngi hadu palat khasan sien bat kinong ilam jong ki ri ba pher ka perthai Lapan benai ke result jong ke election chiteng samai ha nyutli ki assembly constituency ki badan ha nrutli ki jila. Lapli ka Nikshay Mitra project menyen kasngi ha ka program bala penya da ka office trekam jong district tuberculosis officer East Khasi Hills district. Katu gani ka khubor kelakun bakalawan shpi na ka Akashvani Shillong. Sa shipor kata ha kapor prabaji nginya sok baka Delhi station na kapenta ka khubor ha ka tin Hindi ban penbut ka khubor pareng ha kapor pra khatsan minin bara kapor pra steng inon phai yang shakni ka station na kapenta ki khubor na ka than chate lam mingi kani ka Akashvani Shillong sngop ha man mantai ki khubor na Delhi